speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. God, creator of the universe, zero mentions. No surprise in this godless town. One day later. Namar kata kam long kaba dei bad ka long kaba ma lada ngin leh biria bad kren beiñ ïa ka kyrteng kaba im kaba donbor eh ka jong U Blei. Ha kine ki sngi kiba mynta ngi la ïohi ïa ki news kiba pher bapher lyngba ki social media ïa ka jingjia hapoh ka Los Angeles kaba hapoh ka ri Amerika. Kaba ka jingjia hangto ka long ka jingjia kaba sngewsih bad kaba i ma ban peit, kaba i trim haduh katta katta. La ïathuh ïa ngi ki pynlong khubor ka jingjia hangne ka sdang kyndit kynsan tang hapoh 48 kynta ba ki celebrities kiba pawnam ba khraw ki la ïoh ban leh kmen leh sngewbha ha kata ka Golden Globe Award kaba ki la ïoh ban ïaleh kmen leh sngewbha, ki la ïoh ruh ïa ka ban pynjah burom ïa ka kyrteng kaba im kaba donbor ka jong U Blei. Te tang hapoh 48 kynta ka ding ka la wan ka la bam naphang ïa kiei kiei baroh jong kane ka shnong bad ki hajar ki ïing ki la ing. Bad nga kwah ban ong ha kane ka por ngim dei ban pynjah burom ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Namar U Blei kumba u ong ha ka shithi u Paul sha ki Hebru ka lynnong ba 12 ka dkhot 9, U Blei jong ngi u long ka ding kaba bam duh noh. Namar kata kumba u ong shuh shuh na ka ktien jong U Blei shithi ba ar sha ki Thessaloni ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 8 ka ong, ha ka ding ba meh u da pynhiar kput ïa kita ki bym ithuh ïa U Blei bad ïa kita ki bym kohnguh ïa ka gospel. Namar kata kam long kaba dei ban kren beiñ ïa ka kyrteng kaba im ka jong U Blei, namar U Blei u bishar da ka ding ïa kita kiba kren beiñ ïa U Blei.